Haganegi Yukirish Bakhuid in the wine Agabinda Graceful Marngar Nagabinda Kajinja Tide Bamchukut Mensium Jungi Kumjuru Nagabinda Albert Simli But Harwi Marngar Nagabinda Kajingoy Jinkia Junki Duai Nagabinda Daria Sotun Ben Yo Kajingoy Jinkia Duai Nagabinda Batista sama Kastarlin sama Rabila sama Suna Mary sama Listina Riangchong da Fishisha Riangchong Tuaina Binda Medalis Daju Alvis Garai Prangshai Daju Shalanpor Darisha Birorika Shabulan Bestarli Duaru Nagabinda Kajinkoy Jinkia Jang Pila Kermen Rongrin Laispa like kuntai. Laispa like kuntai. Jisu Nagabinda Kajingai Kajinkar Kubaro Kabaula Taise Halo Jungi Bay Pai Bay Nidwairu Kadbangidam Pen Krai Nagabinda Sngi Kanjungu Chris Ginang Yo Kata Kajingid Kabapalat Ban Eat Bat Ban Shakri Abu Kumjuru Ben Shim Yakajingrai Ben Kantai Yaki Pop Baro Nagajingim Jungi Nidwai Kajuka Po Nagabinda Ki Bapangi Bashitam Nidwai Nagabinda Ki Batolot Bor Padang Jungi Idwai Nagabinda ka suka sign jaga perte per kumchure Nagabinda ka jinkala ka pamur jangi priyo ha ka kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid Amen ka jinga e jango trai jangi uji sukris bat ka jingir jango bleng lem bat ka jingya sulak jango men sim Bakhuid kindon Rengkat batpi barra ko himen ko para man ki sain tur jango ble kalang Nagabinda ka jingkot sha ka jingkuid but ngi vei pai vei ngi de ben ya trailang sha kane ka jingkot ka jango ble ban im ya ka jingim ka Bakhuid haba ngi im ya ka jingim ka Bakhuid ka mon uble ka sain dur uble ka bor uble kan stang ban pau hangi bun sin habangi im ha ka pop ka bor uble kan pau shu hangi hakane ke lipmat nginang duwai nadu ka donu jangi bandup light na ki pop barra bangin dupla ban im ya ka jingim ka Bakhuid ka ba wanra ka burom jango ble hangi baki inga sem jangi so si ala ki pop jumpy kuslai halaka donu jumpy Jisu be eat ngi eat yame pin roy ya ga jingir ha po jangi pin sherham yangi bangin dupla banisi ya ka pop nga pala how play badun bor para pada happy ko himen ko para
Bangale pop shibunde, daki jimparkat, daki tin, daki kam, daki jingle kret, daki jingle parajunga, daki jingle parajunga, daki jingle parat bakara ejunga, namarkata ngakarpat kamaria Bakhuid, kabayai sa katei soti, yaki angel bakiri koi, badiapi ko himmen ko para, benduwai nagabinda junga, how try ublay jungi. Ublay badon bor baro ni sune yangi, barendala mapigi pop jungi, unyalam yangi, shaka jingi bam jikut. Amen. To ngenia Duwai nagabinda ki jing to mushimet. Duwai nagabinda ka Holy Redeemer Niva Senda Mauklam. Nagabinda Barak Ministry. Duwai Kerpang nagabinda ka Jingamen Bakrao Bible Convention Nadu Arpo Way Tari Hadu Arpo Lai Tari Man ki Janmit. Babaro ki Bashiminda Kinia Jingai ki Jingarku Kabangi Pen Krai nagabinda ka Christmas. Kotrai ngilong ke shakri bambit dor ke balas ngau rem but ngau si namar ki kam jungi ngi karpad yame to pin kamen yangi daka jingwan ba palait im jungu kun bala kamarwe jame dau trai jungi Jesu Kristo kun jame uba im but san shareng kat bad me haga jingelang kawe jungu men sem Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kajing Palei na kitab kino bishar. Kalau nong ka bakat lai ket kot ka ba ar teter donyo ar pusan. Ha kito kisngi ladon uway ubreu na gora na kajaitan uba kerteng umanu a. Bat ka tengah chungu kalalong ka balengki bat kam don kon. Di uangel utrai ulapau hakata kentei bat ulaong haka. Hakmi pilong ka balengki bat pim don kon. Henry pin sapun bat pin sakha ukon. Namar kata tole husier barwat di uwan ne kano kachingdi ka bakor. Barwat pam ya ka ei ka bom khoj na bada shisha pin sapun bat pin sakha ukon. Wat pendai serti ya ka khle chungu. Namar ukhanna un salong unasir ha uplay na do dangkha. Bat un sastang ban pelat im ya ka Israel na kti ki Filistia. Hangta kata kentei kalawan bat kalaya tho ya utanga chongka ubriu chong ublei ulawan shanga bat kadur khamat chung u lakum kadur khamat u angel ublei kaba iping da shisha ngamshem kali ya u nangno u lawan bat shem ya tho hanga ya ka kerteng chung u henrei ulaong hanga hakami pin sapun bat pin sakha ukhon kumta wati wan ne ka chingdi ka bakhor badwat bam ya kano ka jin bam ka bom khoj namar ukhanna un salong unasir ha ublei na do dangkha ha do ka sngi ka chingyap chungu ti kata ka kanthei kala kha ukhon bat kala khot kerteng ya u samson
badu kena ulasan larang ba, badu try ulakar khu ya u, badu mensim jang utrai ulas dang ban penki jingmut ya u. Kaktin jang utrai. Isang wa yang Palei. Sam niyo fuwe nabar niyo spa sam kudri. Niyo spa sam kudri. Utrai undon rengkad bat pim. Ka jimpulina ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Ram ame kutrai. Hagisngi u Herod us ka Judea. Ladan uwe u lingdo u bakerteng u Zakaria. Nakakin hun leniam u Abijah. Band u ladan gatenga nakikun kende jungu Aaron. Kabakerteng ka Elizabeth. Bara arngut kilalong ki bahok hakamatu ble, but kilayait kalem jing dobria haki hukum bat ki ain baro jengotrai. Henry Kim Shim don kun don ti namarba ka Elizabeth kalalong ka balinki but baro arngut kilano karta. Tikat ba u Zakaria udang syakri kumulingdo hakamat uble. Haba kade kapali jong ka kinhun jangu, katkum ga dustur, bade yaki lindo. Kalahap benda hau bandrung haka temple utrai, but bantang jingyu bi.
Badu pait ba baro unang ia duai habar ha kapor tang jingiubi. Te u angel utrai ula pau ha u yang ha kamon jong kaduvan jingiubi. Badu Sakaria ula pisa jingmud haba ula yo iya u. Bad ke jing tiing kalau van ha u. Hang da u angel ula ong ha u wasya tiing ko Sakaria. Neba ia ke jing duai jombi la sha skor. Bad ke tengah jombi ka Elizabeth kan saka hapi ya ukun. Bad pen sa ai kerteng ya u ya anis. Bad pen sa yo ka jing kemen bad ka jing sngoba. Bad bun ba kin shat kemen ha ka jing ka ya u. Neba un sa lang uba karau hakamato try. Bad unam di ya ka wine ne ka jing di ka bakor. Bad en sa pendap ya u da umensi ang Bakhuid. Wat na do kakpo kakamejangu. Te un sa penbay biyang ia born ki kun Israel siya utray u Palei jangki. Badun yaid hashua jangu ha kamensiyam bad ka bor u Elijah. Ban penbay ia ki donu jangki pa siya ki kun. Bad ia ki riu tamsneng siya ka jing start jangki bahog. Ban pen kre nagabenda utray ya upait ba u babit dor. U Sakaria ula keli ya u angel kumno ngantip ya kane nga ngalak temen bat katanga jangaro kala iau karita. U angel ula jebab ya u ngalong u Gabriel u bayang hakamato bele balapa ya nga ban kren hapi bat ban wanra hapi ya kane ka kubor babha. Ti hakami pen sate utlij but pinom like karensyo hadu kata kasni bakine kiye kenjia. Nemarba pim shimlanget ya kiktien jonga ya kebaen sa pinurlong habalabiang kapor kaya. Kipaid ba kilaya ap ya u Sakaria but kidas ngolingo bale ba uslem kata hapo temple. Yanda ulami lasyo ban karen haki. Kum ta kilas ngauto ba ulayo ipau hapo ke temple. Te ulasyo ay dak haki but shim light shu ban kren. Badenda la dep kapo shakri jungu ulaleit pai shalaying. Hadin katokat ne por katengah jungu ka Elizabeth kalapun kon but kam shimmi na ying nagabenda san banay kaong utrayo lalay nga dakumne hakit Sngi kiba ulakami nga banweng no ya ka jing new bain nga hapadeng kibriyo. Ka gospel John utray Jingara ya meko Chris. Kohimen ko para bayit hautray Jesus Christ. Hake jimpule mendakas ngiyos ngo siya pangi jingka jang arungut ki rikaraw haka Bible. Uwe u Samson but uwe u Yanis Baptist. But kaya kabangi yo yasirim hakini ki jingka bara ar. Badai lempa wangel utray baro arngot ki kemi kilayo pidiang ya ka bor ban kau kon. Baro arngot kilong balingki. Baro arngot kila angnot ben ya ukon. Baro try ula shimdi ya ka jingang nod jong baro arngot. Bad haba wangel ulai ka kubor ban pinyo ukon iyaki da ka bor bamayan jong gabaneng. Uble ula maham iyaki ruha kaju kapor ba ka kemi kadeban sumar bha nadu kapor ba kapun kon ba kamde ban di wine kamde ban bam
kano ka jimbam ka ba korn but kamde ban pintingit ya ka medjangka kamde ban pintingit ya ka plakun jangka naka ban kta ya ka jingim jangi kulong kane kalonga jingi kai jangka beneng kamde ka jingi kai jangi briu ka beneng ka anglod na malla ki longkomi bakin sumarba ya ki kulong hapo po jangki namar ki kulong baro ki de ki jingai jango Palei ngilong nong sumar jong ki kulong ka Elizabeth kalong nong sumar jongo Yanis Baptist ka kalog jongo Manoa ka kemi jongo Samson makaro kalong nong sumar jongo kulong jong Palei kabamor ngingim don ka hok hadu kata halor kikon lightno ban sumar katkum ka jingang nur jonga bane ngi ha ban shashkor ya Palei ngi don ka jingket kliru ban pinbiang ya kita ki kulong katkum ka jingkwa jonga bane kane kade ka kamaram jongki mi kipa ban pinbiang ya kulong kide ban sumar bat ki kai ya kulong nadu kakpo habaki stang ban im hakane ka dor kita ki kon balakha kulong ki ri karau kumu Samson badu Yanis Baptist bun ki longing longsem kimba don kane ka jingso tu bun ki longupa bam don kane ka jingso tu bon ki longomiru bam don kane ka jingso tu namar kane ka daw ki kha bon ngot ki kulong dakaid nama nadu kakpo ki pinhe pensan ya kita ki kulong da ki jimpin tingit baro ki pintolot ya ki kulong nadu kakpo ka kemi haba namar ba kim yaid katkum ka saindur jong ka beneng ka saindur jong ka beneng ngimde ban hikaya ki kulong ban diwain ngimde ban hikaya ki ku kulong ban bam kano ka jimbam bakor henre ngipat ngi hikai mat kompong ya ki kulong nadu po ban diwain ban bam ya ki jimbam bakor bandi cigarette bandi beri ban bam kwai nadong shadong namar kat kaba ka kemi kale kat kaba upaule ka kataru yau kelong hapo kakpo nagataga daw ngi pinmi si pinmi bun gi nong di drak bun gi nong di buai tanglang bun ki banong ki bakelim ter haki inga sem jongi namar ngi train yaki nadu kappo ka kemi banle ki kam suniu bad kaktino ble ka hikayangi kane kamde ka rukam bangide ban ri sumar yaki kullo kane ke jingjia baro ar ha ka bible mindakasngi ka kot ka ver yaman la paiwei ban sumar bha yaki kullong bona padeng jongi ngistam ban sumar yaki kullong yanda lakha henre ka bible ka ong piha ban sumar nadu kakpo ngi haban pinrible yaki kullong jongi nadu po ngide ban hikaya ki kon jongi shapanga jingi do ble nadu po ladang ile komne ngin sapin mi bun gi ri krau haki inga sem jongi ngin sapin mi bun gi Yanis Baptist non pin Baptist haki inga sem jongi ngin sapin mi bun gi Samson haki inga sem jongi minda ladang ap ngi peit haki inga sem jongi ngim don Samson shu ngim don Yanis Baptist shu ngim ju don ga jimmelin ban hikaya ki kon kaktinu Palei ngim ju hikaya ki kon karukam im kristan
ngihikaya ki kon kerukam impertementa ngihikaya ki kon ban kumno bakila balong ki balain kumno kila balong ki kon badakain kumno kilaban bud tinneng ia ka jinglong basnio jong upa kumno kilaban bud tinneng ia ka jinglong basnio jong ka kemi bat ter kumta ter ngihikai minta larangi peit manla ki kulung endalaka kilong baluloi bashida min siem henre enda kila hepat kilong mar kompong ke batam sneng ia ki kimi ki pa ki bale ki kam auria ki bale ia ki kam lai pojai baro kini ki jingsniu kabit nang no kabit nala ka rumpe ying tinaga taga daw ko himmen ko para habangi puson kanege jingjia ha ki gospel shapangu sakaria nalor ka saindur ka jago bale halor kane ki ingasem ni don kamban pusor kumno ngi pinvandur ya ka saindur bale ha ka jingim don bon ki jingjia ka bangila ban batai henrengala shim kane kamat namar bale bun ki longing longsem kidwai ki imriu bale henre rengkat bat ka jingim bariu bale ki konguru ki kam auria hakaju kapor ki le ye ki kam basniu ki melin ye ki jimmelin basniu ki hikairu ki kun ki ni ki jimmelin basniu bun ki inga sem jangi ki dap da ki jingtingit suda Noda baki ingasem badap daka jinglong oblay. Ki kam ki bangile, ki kren ki kana jongi, ki rukam bangi yait ngi yang, ya ka rukam bangi le bon ki kam haki ingasem, ki long ki baki kai basinio ya ki kon ki ti jongi. Ngimju don ki jinglong baba haki ingasem. Ngimju don ka akor baba ki ingasem bat namar kane ka daw buon ki ingasem ki im ha ka jing huri huda buon ki ingasem ki im ha ka jing kinram bat ka jing ya pait ka jim buai tanglang bat ka jing auria suda ki ingasem jong ki kristan ki de balong ki ingasem ke badap daka jingibi jongu Chris. U Sakaria ula leitrung hapo ke temple ban le ibi ban burom ya uble. Haba ka temple utrai haba ka jaka kentang tam badap daka jingibi jongu uble hangda uble ulawan pau. Uble ula pau ya u angel. Bale uble ula jid ka jaka kentang tam ban pen pau hau Sakaria. Namar uble u im ha ka jaka kentang tam. Lada ngi pelong ke yingka sem jongi ka jaka kentang tam hangta uble unsawan pau hangi. Lada ka donur jongi kalong ka jaka ka Bakhuid tam hangta ujisu un pau wan pau hangi un ujisu un wan ban peni ya ka burom jongu lada ka jimur jongi kalong ka Bakhuid ha ka jimur jongi uble un sawan keren habangi perkat nginyo ya ka jing start ka jongu ble kane kalong ka jimmentoi ban pen kre ya ka jingim jongi ha ka jinglong Bakhuid kalong ka jimmantoi namar uble un sa pen pau ya ka jingid ya ka burom jongu haba ngi treshitam ngi siu da ka dor ban im naga benda ka jing Bakhuid haba u Sakaria ula jid ban im ha ka jingim ka Bakhuid haba ka Elizabeth kala jid ban im ya ka jingim ka Bakhuid wat lada ki long ke batemen uble ula wan ban pen pau ya ka burom jongu
Habam manowa bat kalogo jungu kila jit ban im ya ka jingim ka Bakhuid. Uble ula pini ka bor jungu hakama jungi haka jingim jungi. Ko himmen ko para ngide balong ki baslur hakamat kino ki jinge ban siu da ka dor ban im ka jingim ka Bakhuid. Kangda uble un sakikai yangi bun kie bamayan bar ka jing la rain jangi kan kala sha ka jing kemen pinban uble udon ka bor ban vingno ya ka jing la rain jangi uble udon ka bor ban pindon kam ya ka jing tholot jangi naga pinda ka burom jangu tongin long ke baya trailang bado bale man ka kelip mat knamba ka burom jangu bale kan stang ban pau haka jingim jangi haka inga sem jangi kamtame haka ne ka por kabangi pin kre nega benda ka Christmas jisu be id karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi bangin dupla ban kin kordor ya ka jingim ka Bakhuid haka jingim jangi man ka kelip mat haka bam ka di jangi haka kren ke kana jangi haka yait ki yang jangi kenamba mendup lap yangi ki kun ki bakongo ba men pin pau ya kaburom lemba jangi haki inga sem jangi haki kun ki ti jangi enyaro ya utrai Jesus Christ Tongin yang, tongin plai ke cingait ke jeng. Ngange, hau play pa badan board baro. Wenang tau ke bening bad ke kendo. Bad hau Jesus Christ ukun ba marwe jengu. Utrai jengi. Yau bela puna men siem Bakhuid. Yau bela kana ke Maria te isoti. Bela shale bein hapo pondios Pilatus. La sanar pana yahu, la yap la tep yahu. Ulakia shakibaya. Haga Sngi ka Palei la mi pat ne kibaya ulakio shabening ushank shakamonu Palei upa badon por baro nang da unwan pat ban bishari kibayim bat kibaya ngang yed how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sila kirikoid haga jing map ikipop haga jing mi pat kado daga jingim bam jikut amen Laispa Prapuwe. Laispa Prapuwe. To ya duai ko himmen ko para baga jinkria jonga ba jompi. Kalong ka bapriang hun hau blay upa badon bor barro. To try priang ka chinyada ti jumpi nakota ka chingaro ka kuram ka kerteng ka jungu ka jimunto yangi bat ka balang ka ko jungu barok ka wai. To pediang ngi karpat ko trai ya ki jingais ngabha. Ya ki bangila lumlang naga jingais bun jame. Barto ai ba kata ka bangi terwa hangne hasla perte kan kalalong yangi ka bainong jangga jing sius pa junom jame. Da ukris utrai jangim. Amen.
utrai undon rengkad bat pim Ringkat bat hiu. to kentiu yala ki donut Ni ketiu ki shau trai. tongin aingu ya utrai ublei jangim Kasum hok bat kadei. dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat kajim penim yangi hamal la kapor bat kajaka banaingu yame ko kinrad ko pa bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ ya uba ki jingkran baro jangi nangya tulupa kila ya tulupa syapang jangu ya uba ka kemi basoti kala ap kemi lindi da ka jingit ba omla syempang uba ya ka jingwan jangu ya anis baptis ula ruai badula kedau haba uwan ubala ai lupa hangi ban kemen haga jingmaya janga jingka ya u kanamba unshem yangi kibat syarai haga jingduai bat kiba kemen haga jingero ya bu bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki kes em bat ki hima bat baro ki pait berlin bat ki bo janga baneng ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sangem Trang eu men siem Bakhuid. Id eu men siem Bakhuid. Aiti hau men siem Bakhuid. Ka jingim jungi barok away. Sisino shimti ya ka jingim jungi. Ngin kalalong ki kun ki batimai. Pat ngin kongu ya ka sur janga bane. Aiti ya ki bapang ki bashitam. Aiti ya ki jingang nur babun jungi. Kenapa utrai unle ke kamperla halo jangi rengkat baduni upu bat kawain lemba umen siem Bakhuid. Dashisha melongo Bakhuid kotrai kateme jang ka jingkuid barro. Namar katangi karpadia me to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jungi da ka bapa ya umen siem jame kum ka jer halo junki bakin kalalong yangi kamet barkas nam jango trai jungi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu Bada kabaingu yame ulakdia yawu badula ai halage senran u ong toshim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jompi Haka ju karukam enda lalayabam ula shimbya ka kuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimbat to dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jangka jutam batimai bad bam jikut ya ka bain pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimmap yaki pop to leya kane ban kan mau ia ngam
ko snam bakardor jangu Chris te pen koid yangi pen koid yaki mensiam hadim pen koid pen koid pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi nau bamen naki kalam Kajimaya jongka jinget Katasin bagi bamyune bagi dinagane kakuri Giben menaga jingyap jong me putra Tatadu Namar kata ngi ki ba penmenda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben yang hakama jamme bat ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpat yame bangi ki ba yo binda hakamet bat ka snam ukris ngin long ki bala penyateli kawai da umensi yam Bakhuid Token mau kotrai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaperte bad to penjana ya ka haka jingir renkat badu Francis upapa kui jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi bad baro kilindo bad kirinium Token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinte kibala yotia da kaba kermen ya ke jimmi pat bad ya baro kibala kalat no haka jingisne jamme Top diang yaki shaga jing shai ka kamacha me. To isne yangi barangi karpadia me. Bareng khat bat ka maria te sodi Bakhuid ka kami jangu ble. Ujasa bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis de says Bakhuid bat baru ki rikoid ki bela pensgaba yame pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin talem haga jingim bam jikud. Bat bangin ro bat pindon buram yame da ukon jamme o Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallang hameyu blayu pa badan bor haka jingelang kawai jungumen sim Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junam la junam Amen ko himmen ko para tongin duwai nagabinda ki jing dumo shimet duwai nagabinda baro ki program kabangi pelong kamdame ya kaniga Bible Convention online ka jing kemen bakrao Bible Convention ban pankre ki paid ba baro nagabinda ka Christmas ni duwai ru nagabinda baro ki bapangi bashitam duwai nagabinda ki kam baro ki badangsa kamdame ya kini ki jing tre jangka retreat center pakandup dep kaloi duwairu nagabinda ka jing tumu benchna ya ka divine mercy chapel baro ke bay raps bun men siem nginang duwai banginang ya bun gi nong lebha nagabinda ka center pakilong ki bakaloi ben ya raps bun men siem ka center krampa ngindup la ben pinbait na dong shadong kat kum ka jington kam jungi pait kristan ki ba wanshim minda ha ki retreat ba per pakindup yo jakaban duai pakindup yo jakaban sa bangindup yo ban pelai luit lai ban pinlong ya ki program ba per kalam kano ka jingtut ba ka bor jisu nam pau hangne ba ka kamperla jungo trai kan jia duai ru naga benda ka jingroi jongi number jongi coworker ki nongruai don bun ki kon samla saudang jongi ki baton ka sap ka pong ban ruai bakil long ki bakloi ban IT ki sap jongi naga binda ka center ni duai naga binda ki jing roi ki number jongi nongya side bun ki bri bakloi ban pelut ya ka por ban shang ya side naga binda ka prate baro kawai ni duai naga binda bun ki ni ki jing tumu baka bor jisu nam pau hangi pat ka jing parsado mensiam Bakhuid kan trekam haka donu jong bun ngot
kopa jungim Baha bening kalong ka Bakhuid ka teng jome Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindo kumbaha bening Tua yang minta ka jimpam jungi ka bahala ka sngi pada map yang ring kan jungi kumbangi rungi map ka beles new yangi pada watelam yang isya ka jimpen shoy and rate of light yang ina ka basiniu top light yang ingi karpart ko try na ka jing siniu barha ha ka jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ka sngi jungi kanam bada ka jing arab ka jing sne jamme ngi light barabona ka pop but ngin yo jing dan na ka jing jin jar barha kat bangi dang ap ke me linti ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jong nom penim jangi u Jesu Christ Amar ka jome ka lom ka hima ka jome ka bol ka kuram junam la junam Kotrai Jesu Christ me u bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe ti ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai haka ya ka jing suk but ka jinget li kawe kat kum ga mon jamme mame uba im pada basensha junam la junam Amen ka jing suk trai kandon barabor rengka but pim Rengka bat piru dap daga jingi du Christ tangi niai ngu markelia Kukun lang bro Hakumi kun lambron jang ble Hakumi bakit na ka pop jang ka parte sukit to ki bala kot sha ka jing ka wai jang kun lambrot Kukadra ka mama shakwa munadrong ko kayeng junga Kayeng ka ti nusi junga sansiyahi
gua man shakriya me melongo blay ba shamsa hapo jangi melawan hapo jangi na magani ka communion Bakhuid ba communion med siam melongo blay ba le ka kampala melongo blay ba yai pen Bakhuid yangi melongo blay ba yai pen Palei yangi ko jisu ba ye bang lut na po jangi ki daw jangi jing tingit baro ki pop baro Bamenang bekrat yau bamen yau sudu kray baro kajing ting kajing mlin basinyo na kajing imshangi pagin duk lang ban pin Palei ni kajing imshangi lemba ka bor jame baki gasem jangi baka donu jangi baro kandap da kajing yubi jaga jingi jame ka bor jame Roji subayi kner lakanti jame halor ki bapangi bashitam halor ki bayi batoy jangi ki batyapang Kiba shimanda hagane kamas Bakhuid na chingai O Jisu kaya baru gini kikon Kiba duwai rekat patni online Ay baga chingdubo jungi baro kalang kabasiso Melatit yaki, me yuki yaki Me don jingid yaki Ay bori ki minta penslay yaki minta Hallelujah, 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 hallelujah Hallelujah, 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 To ngenia duwai To ngi karpat ko try baki chimaya ki bangila pin minda kin mintoy yangi namar wat mindahi kad bangi dang iait hapadeng kie ki baduno mehikai yangi ban iit ya kie ki bakinja bane but ban baskem ya kita ki bane da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim blay badon bor baron karkoyapi uppa barukon baru mensim Bakhuid amen ya lesuk pan bana ka kubar babhajong utrai da ka jingim ga jompim Isu yau play. Number R. mensim Bakhuid, Balong Pamanikom, Jumta Barabot, Amen. And you try Jesus Christ, Amen.